Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang bahal subscribe nok manta ka sarkar manipur kala rai ban kit dagaling sun ya ki jat mri mai tai na ka jalam misoram na duk asngiu bulai kane ka rai kala long hadin bagi jat mri mai tai kilisha berngem hakan hun king atiar pamra na ka jalam misoram hadin bagi video kala spriang halor ka jingsha penyai langkon ngut ki kentai kuki akmat ki pat buhur mai tai ki polit ka manipur tang shupa partai kane ki jingja ki lekem shwa ya saungut ki pedon kti pat menhendin kasngi ki lekem sayawai ubala pawdur ha ki video bala pen spriang ha khat kanda trik jong mentau banai ya ki sangut ki bala syakem ki polit ki liok ban set along khat wai sngi nak benta ban perlong ye ki jing tokit kat ba kaying jong wei na pedang ke pedon kti kala syak wiang ding pat syak penjulor ha ki pat ba ki padap da kejing bitar ya kiling sun bekerpang bal penbiang ban kit ya ki jat bri mai tai ki papule ki batrai ha misoram kin long na aiswal sya impal na aiswal silchar asam ka talong kubor ki bor penyaj ya kiling sun ki lemi na lingpui misoram ki le tho ba ki don kumban ri phengut ki mai tai ki balit phai sya impal bat don ru ki balami no na misoram de ki bos bat ki taksi ki de khot barim jong kan hun king atiar miso national front MNF ki lekar pat ya ki jai bri mai tai na ka jala manipur ki basa ha misoram bakin mi no na ka jala na ka peta ka jing snga jong ki naman ka jing long jing man kala nang sniu dur hadin ka jing snam ka blajia na ka jing kan at jai riu ha ka jala manipur hau kerwo balapan mi na nong ba aiswal ha singi thok ding ka peace accord returning association PAMRA kala ong ba ka jinglong jingman kala nang sniu dur bat kam long shu ka basnga ye ki jat mriu mai tai bat kin dang sa ha misoram na kadaw kam riu khlau balale kirunar ha ka jala manipur habai dai bat ka jingjia kano ka jingjia ka basniu kala banjia ye ki jat mriu mai tai hakum gane ka khep ka pamra ka karpat ye ki pat mai tai ki badon ham misoram bakin leit phai no shala ki jong jala khnang ban lait na kino ki jingjia ki pasausi ong ukurwo ki samla miso ki ladap da jing bitar ya ki kam ri khlau ki kam paman palale da ki mai tai persha ya ki jai mriu so lane kuki ha ka jala manipur ka association kalong ba ki mai tai kin om shim ya kano ka jingkit kli ladami kino ki jingja lada ki mai tai kim bersngap ya ka jingkarpat palada kimi no nakapta ka jingsngan ka jong ki hi